Hello paidbah, welcome back ïa phi sha kane ka video jong nga. Ne sngi amni jia ïa nga. Pyrpoi nai best bha um. Dei dakha bha. Tang mynta poi, adang setir khwe, adang sdang ïoh pdem. Te dang poi, dang poi de um. Pait da kmai bha um. Dang poi, dang poi um, da nga la ban se de. Saja plang tiar. Da lai leh chawit i thaw. To wa, hate to wa khwe chwa mut ndait de ya. Ta te sdang leh u kliang, kliang thaw chawit. Da kaw leh di kjat. Poi hatai de em u tu, em u bo te man dang ïoh pynphar nga da leng. Ïoh u leh cha tai shiliang da leng. To chiam wan chibiat ma da dai da khai nga hatai. To sngewbha leh, ïa pait bha ïa ni video ïa nga. Ïa support leh mo, ami nongkhwe. To chiam wan chibiat ma da ïoh khwe hatai shiliang. To chiam wan chibiat, sngewbha ïa pait ha ni video mo. Ïoh amnu rukom khwe leh so. Kate da khai ïong. Kate da khai ïong dai bha. Ka ïong man ho dei te. Tu sngi leh dei ïong ada. To khian warau khwe. Te bai u di bai. Dang ini bnai August tam ni bai seja di yut thaw bai. Ba poi poi um, hiar hiar um, poi poi um, hiar hiar um. Poi poi hi um yut yut hi. Te seja ba khwe amni. Ma kut nu August nai te. Best bha rakha leh dai, la so leh dai, myrtun leh dai. Te khwe leh sabang. I nongkhwe leh i bun. Tate te i nongkhwe leh dang duna. Ni bynta man wa dang nang bun slap. Te ni duna slap de ni te i nongkhwe leh da bun. Pait tai wa khwe hatai te. Hatai sa em u bo. Ïong phar nga da leng. Cheni da amni ba chit chubun teli perse uwi u bru. Hap khwe amni de ïoh da khan khwe amni de da kha la ri la. Pa u bo o 10 teli perse. Semen don. Ini por i leh au nu dkha sa to da heh dkha da nang mih de. Hap sejaw leh da leng. Da leng wi kti u tan leh ar det dkha ma da heh dkha amni ba i man. Pai ada tan leh nang det, ada tan nang det. Dkha leh tan ma tan chpo um. Ar nang det da tan da sdang da sdang dkha tan chpo um. Khlan bha u to dkha heh amni khlan ni. Pai tan ma tan ka ril tan ma tan perse. Mad kme dkha amni wai sa chap hai leh ki. Da tun ni leh rang det de. Anu leh wi de. Anu de ïoh lait. Ïoh lait da te ka libar leh bar ka nong ta lait da. Ïoh lait ta lait da poi ka na.